Hadin arsngi belalap South Li Metïap balate lang hajo ha ka Shillong Umpleng East Jante Hills District kata ha ka step mriu terik naitung arajar arpusau. Ki Pulit kila pentip bamenta ka sa stang ka wei ka Metïap ka bamtip la ka de ka jong no. Ha kan riu terik naitung arajar arpusau la yo ching thu shwai ka Metïap uravirai arplais nem karta ubadai na pastha elam Nepal bat kam hadin pat se ka Metïap unazar kendaj lai plais nem karta ubadai na dikhya East Jante Hills. Kat baha ka nyau terik pan le thu se kwe ka Metïap ka badai jong Rajesh Rai arpun riu snem karta o badai na koshi Anchal Nepal. Kumman chukadau ba ka por step riu terik unai tung arjar arpusau kumba ka por nyau Bteng Khubor Pulit ka East Jante Hills kila yo jing tep ki nong shong shnong ka tika shnong ka baha pa Saipung Police Station kila lap ki Metïap ha ka rukam ka bi ishar khai. Late alang ye ki haju de ki talai bat ki don ki dak mong balamat bat pom de ki kenjatiar banep bat ka wei ne ki te ki Metïap ka dei ka belajan dekut ka kli. Ka Khubor ne ki Pulit ka itu ru bala suba penyap dusman ki te ki beriu syaki wei pat ki jaka bat la suba balawan Bret ki ha por step senya jong ka te ki step. Kate ka jaka balawan Bret ki Metïap ka dei ha yau simen ka badon ha ka te ki chnong. Ki Pulit ki laong ba jing Tohkit ahlor ka ni jing lap Metïap South Li haju ka dang ya chakmat. Ki lai Tylli ki Metïap lai tish ki bhaying jong ki hadin ka postmortem khli riat civil hospital East Jante Hills District.